Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka National People's Party, Southwest Khasi Hills District Unit, Kumshi Banta Ban Penklan Shushu Yaka Party NPP, Hapo Kamau Kerwan. Henne kasngi ka Henry Tarik Kalayo Ban Jiet Bat Penskem, Yakin Nungket Kam Bathemai Kanika Party, Hana Nativity Hall Mau Kerwan. Hakani kasngi Pentamai Yakin Nungket Kam, Layadon Lang Ubak Kitbor Lang Nongrem, District President NPP ka Southwest Khasi Hills District Unit, Ba Working Sangriang, General Secretary, Kumju Ru President ke NPP Jongkarani Kor Block Unit, Uba NLBT Sangma. Kinongket kam bathamai jongka National People's Party Kamau Kerwat Block Unit, Kilong, President Uba Ru Wellingdo, Working President Uba Enbin Kharaswai, General Secretary Uba Deling Snaitang, Bat Uba Remdor Shella, Treasurer Uba Lamprangton Lengkhoy, Harangkat Kilai Pongut Kidekhan. Habayakren bat kilat pathai kubor, nakalyang uba kitbor lang nongrem, ulapan pau ya kajing kemen kabakraw, namar kiriw rang ba kum uba Rowel Lengdo, Deputy Chief Minister Barem Kasorkar, bat uba Ben Kharaswai, MDC Barem jong Kamau Kerwan, kilalong kibalakloy ban ko ngo, bat shimti ya kini kikam. Bat ulapan pauru kajing kermen bahapok kajing lam jongki ka parti NPP Hamau Kerwan kan sanang klan bat yo ban pentulun ya kikam ki babun nang ni syakman. Nagaliang juga hagan ka singi nga panpau yung sukmen bakraw namar ba kumka District Committee jong ka National People's Party nilayo ay ka ban reconstitute ya ka BEC lenay ka Block Executive Committee jong ka Mau Kerwan. Kalau kemen hadu kata-kata nomor baki rurung ba kejungi kum i ba Arwel iba dengan bin ba Arwel lalong MLA Barim jong ka constituency lalong Deputy Chief Minister Barim jong ka Sorkar Jela kum juru iba dengan bin iba lalong i MDC Barim jong ka constituency bat i Chairman Barim jong ka District Council. Kanta kadi ka kemen bahayangan marha kadi ka sengi hagaji sya nagaliang jongki kila penpau ka jing snow ba ka hakajing long temen mo kim kwa shu ya kaban dan shimi ki jingit kam ki bakmat henrei hatin ke jing ya kren seni ja da baro ki dekat ke balawan hakani seni ni lai tempat ki bagin shim yang ki kam ki bakmat dengan itu ya pihan ni bang sultanat hadu kata ba ibarwel ilong i presiden jongka blok jongka NPP hang ni hapo mo keluar. Kalau kebakeman untuk kata pengiyo iba bin kira swairu kumu working president jongka parti kejungi hang ni. Tinalur jongki ngilajit ru ya ki general secretary ngilajit ru ya ki secretary ngilajit ya ki weipat kinogit kam ya ki members jongka ne ka komiti kebatamai kejungi. Te hak dia sni play ihi talagi jongki kemat sibun ki ru rembak ki wan. Hot ki don ki weipat ki badang mut ban ruh ni parti ring ampat kwa ya kaban ya keren ya kata ha kan sini terai kapas mutuna de kalong ba nilai yo ya kaban yo ya kan ka parti ka full fledged committee jong kan ka block committee ka jongi te ha kui kaliang pan sa sisen nga appeal ya ki pajba nong susnong jong ka mo perwat block bat kumju ro jong ka district Southwest Khasi Hills district hot nga ilang baki social media mo ki babon ki baya komen ha ki social media ki dang ya kentaj mo ya kan ka parti ka jongi tanrai kan ong ya pi sa sisen ha kan por bat ngapil ru ya pi ba ka parti ka jongi kala nang klan bat ka pen i ya ka jing klan da ka ba ki pajba jong kan ka Khasi Hills ka jongi ru kila priang ya kan ka parti kan uksa ka ba PPUI dang sian idon ka ba election po mo kren ka parti ka jongi kala yo jing jok ka bran buram kamau plang ka ba dang tang kiket ski ka ba ka parti ka rungkli hang turu ngiyo palatsan hajar tam tika ni ka pen i ba ka parti ka jongi hi ki breu jongi ki khasi ki jongi la priang bahai ka ni ka parti tiki agenda ki badon kaliang jong ka ni ka parti ka jongi ngangai ba PUI ki issue ki ngangai ba PUI ki issue ki ba ki sarkar ki bala dep kin not ban sim hanai ka ni ka sarkar ka jongi kala not ban sim da piong ya ka ILP da piong ya ka thamitor da piong yo border issue PUI barok haji ba ka ni ka parti jongi kala stang ban sim ya ki step kumno ya ka ban thau ya kilat kinti ban stop ya kini problem ki ba kum ka state nilamar te hanai ka jingele kadang don hapleng ka jingele te nakaliang junga ku nong ilam juga di district na ay ka jing kitbok truyang ya ka sarkar MDA po jing ilam jong isar konrat ke sanma ba kini ki jingele bat ki jing tungu nam ta ka jing bha ka jing angnot jong ki ba
let's say kin sa urlong kiwai ki development ki papun ki bakani ka sarkar kala le te I ya kata ni siapa ka progress report kam dei menta kan dei haswa ban kut jong kan dei ka tem jong uni u ar hajar khatra hadu ar polai te ya ka bahasa ya kata ngin sanang ya pe ar chadin kamram jonga menta kasi ngawan hang ni kalong bahadin ba ngila kemla syu ya kawan penyai ya ka kamparti wei kalong bahadin bakadon ketika klam covid kat kandai ar ngimla len nomor bangi klam job syu ku MMI lan MDC na ketika district te kala don sya ka jing teko ha ka kam juga parti te ka intention jonga bangi penlong ya ketika blok komiti kalong ban reconstitute ya ketika parti te hendrai menta ka kamram jonga kalong ku bong pi bagi don ki bakwa bandrung ki rung ba ha kani ka parti ke jongi hendrai ya menta ngam patwa ya kaban ai no ka komen dan rai ka kamram jungi mta kum ka jing tha ka jongan nang ni ya ki blok committee baro a la ka dai ya karani kor la ni ka mukwat ka long one and rule ya ki to ki rung ba bakwa ya ka bandung ka parti te rai ha ka ber candidate bade ka kamram ka jongi ka long bangin sa pernah anda rai ka por ngin sa screen ba bat ngin sa jit yu nu urang ba ba byang tam uban yele ya ka election la ka long na mo korwat konstitusi kum ju ru na ka rani kor konstitusi kadon kajing kadum kendiat lau ba danggo udang don bat ke parti jong pini la don bat ke kongres ne hano rukom ne mi sai shu oh kaba sutana bha kata kajing keli jong ki te kani straight forward ngani tho kumba kalong mo te kumba kalong hi ngatrai phidang ya kan mau phi ki press ki media phidang ya kan mau bhai kata ba house nem arjar katra kaba I ngiarung haka NPP ngat pen kan mau tiak khania dia kata kalong ba ka intention jongi hak to por kalong na kamta bangi dawai ka civil solution na bana ni ko pat kumtong ilayo tingyarung ha ka pi tang nam ta jong ka to ka civil solution tenre hatin ka to phiru philaya sakhi ba kawan ka jing khat ba kandit no jong UMDC jong ka thain ha ka to por iban sar marwen te ka don ka to ka by election but ha ka to por ta ka syai kadar ni UI ba ubadanggo ulas ran ya candidate jong ka kongres ha DC office ban file nomination te la urung hata ka parti ngimtip ten rai uklam kersan syu yang au candidate jong ka NPP ha ka tai ka por tiba pikeli yang pi ong ba ubadanggo undon nem syu ha ka parti ka jongi kalau hatu mentahi kampat don kanu ka signal ka ba ka pawan hanga ku district president ne kum wei na kinong kersan ki jongi ba menswa ten rai ngan ong ka ba syai hang ne ba ka jing khang ka pli marka politics mo kabangi don kam ya kibri bakin wanrung nerela ki wanrung kibri wirung pa kum jong badanggo lesi kan dai kabak kementam